Kajing pule naga gospel Lukas kalenong kabanengkong kada khotsan peu nyau hadu henriu peu henriu. Kisngi kilapura baga Elizabeth kan kha bat kalakha ukhun shanrang. Bat ki marjan marpa bat ki kur ki jajjangka kilayok sngau kumno utrai ulathe kerhai yala kajing it sbun halor jongka bat kilayak kemen lang batka. Bat ha kasngi kabapra kila wan ban ot share ya ukhunlung bat kila mut ban ai kerteng ya u Zakaria da ka kerteng ukpa jong u Henry ka kemi jong u kala ong dei kumta on khot ya u Yones kila ong haka Henry pim don kur mano uba kum kane ka kerteng kila pen idak hauk pa jong u ban keli ka kerteng ka bakumno umon ban ai ulapan ka diang lengkeniap bat ula tho ka kerteng jong u kalong u Yones baro kila ya lengo ngain markum tahi ka shentur jong u kala ple bat uthele jong u ulalaj bat ula kren u ya ro ya ublai bat ka jingtieng kala wan ha baro ki para marjan jongki syapang kine ki ei la ya lap ha keleng karilum judia bat baro ki to ki balayo sngau yaki ki la tengkai yaki hala ki dot not ki ong un salong ubakum u ei une ukhunlung namar ka kti jong utrai kala don bat u ka gospel utrai kajing kemen bat kajing sngau kendet balayok mat daka Elizabeth bat u Zakaria haba kila sakhi ya kajing bat kular jang ublai kidai ban ai mensem yangi ban shania ha ka saindur jang u ya kajing im jangi wat haba kijing jia ki pau kum ki bam idon jing kermen ngin ya pusan halor kane kapang kublai